aingut yung blay ya kani kapor ka bangyo ban play ka tin jong blay ban nga songo ya kijinan yung blay barbon nakalong yang nga ban ngilang baro wan hapdeng kini kipor ka bagi por ka bajinja hakani kapor nga kwa ban pikan mal na ka tin jong blay na gospel Mathaios na masipaw ka ba atu pra kikentin ki ba ong komne the what Sheptieng ya kita kiba pyniap ya kamet bat kiba mla man pyniap ya mynsiem hynrei phin kham Sheptieng ya ta bala man pynjot bat ya mynsiem bat ya kamet ha dujok ong ka tin jong blay what Sheptieng ya kita kiba pyniap ya kamet kiba mla man pyniap ya mynsiem hynrei phin kham Sheptieng ya blay bulan ka bor halo ka mynsiem bat ka met ban bret dujok ong ka tin jong blay hang ni hakal nong ka basi po jong ka ni ka gospel Mathaios ni hang ni bo blay ula jet jisu ula jet ka anu ki senran ula aibori ki bagen lay panyalap an play ka hima ka jong blay bat ban pai bakin pan pelong ki bre bakin pai ka jing klang obot ula aibori ki ban job ki su ki kray ban penjam ban khia ya pang basitom bat kumju ulam pen pau ro ki la pen shai ro ki ya ka ka ban ja ka jim jong ki ha ka bakin sa sha shibon ki me khoi ka jim nu ki la ka long ki jiu la ka long ki gentle la ka long ki bangai bat ki bam ngai ya jisu unong pen in jong ka jim jong ki bat kani ka khot ka bangi puli manta ka dei ka bang jisu upen slur bat pen scam ni ki senran ka jong da ka bang wat Sheptieng to what Sheptieng kata ka khubor ka jong jisu nagamta la ka jong kisnan na du ka khat ka ba apun rio du ka khat ka ba apura u jisu wara laisien batai ka ni kentin what Sheptieng kani ka khubor ka utra ukuran ru nam ta ka jim ka jonga jong pi ba jong hilang baro yu pi wei bat sya bangin ya sakhamat na kwa ban ya thu i kamat jong ka ni ka jingkai ka ni ka por bakata ka long Hato kadai yang ban Sheptieng Hato kadai yang ban Sheptieng tu ni pa shu blai ha ke jing dawai ni ai ngo ke ni mi ko trwai ya ka di ka por ka bang yo on plai ka ting ka jam mi ko pa ni songo ya ka jing ka jing khia ka jing ri jing da sma je mi ablai ba ka jing ker khu blai je mi ka ji em jing pi we ko trwai ni ai ngo ya ka jing je mi ablai wa ha pedeng ni ka jing jan ka bang ele ko trwai hane ke jing ai belai jami ko pa ka dap biang ke ni ke jim jangi ko trai ke di kapor ko menta belai ha bang keren ke ni khubo je tin jame ya lam mi ko pa tong mun sim belai jame ai ka long ke jingker khu ko trai ya boro ki bi sngo ki pet ki bas ngap ke ni ke tin jami ko pa ni de wai ni pan ki ni pro tin jisu no pen im jangi amen hatu ka dei ni ban Sheptieng Hato kadai yang ni kum ki bangai ban Sheptieng habangi pai ne ka tin jong blai ni pe ha boro ki ching tho jong tin jong blai ka Bible ko ong bang blai ka Bible sim ai ka mynsiem jong ka jing tieng sim ai ka mynsiem jong ka jing penting Timothy na ka long mani kong ka banyo ka kran ka ta ka benda nang ta de u blai u ba ai mynsiem bat penslot berabor yala ke jong ki beri ke jong hak kitab Joshua ngom ni kong ko khandai ka ren ka kren pakai ku ya kata ka benta mau boleh udai open klan wa ai open slot ba ai bor yala ke jong ki beri jong ka mot ba ni boleh jong ka Bible lo boleh bom ju penting yanu em ka jingli ka long balai pat ki beri ki ting lada boleh ju penting yanu ru ublay ju penkiyo ini nuru ne bu ikbriyo ke jingtieng balai pat kibriyo kiti lai tuli ki benta lingkot akhir ka pon ki bo jibab ya kata ka jingkali balai kibriyo kitien ka baning kong ka dei namal ke jinglong ba ke jingle ba man ke jong briyo hi kata ka penting yo briyo kata ka pen Sheptieng ya ka jim ko jong ki namal ke ke bosni bagi kile Kabaan kalong namal ki jinglong bahar kom jeng kamariang. Kalong ke eryong ernget
Kelak belong uperthat ulailia. Kelak belong ujuman. Bat kiwi kita ki jinja jong kamariang ki penting bat Sheptieng ki brio. Kabalai kalong namar ki kabaki mat ni ke ja haga jim jong ki. Ki kabaki mat ni ka baja haga jim jong ki. Lesi habaki yalanti ki hab ni ki or ki mensau. Kata ka jinja. Suki poski ka penting ki, ka pensmi ki. Kini ki down. Ka pelong ki brio bakin ting. Hynrei ka Bible ka mga ong mane. Ublay dala di ju penting yanoi no re. Ublay dala di ju pen Sheptieng yanoi no ru. Ding ublay jong ka bot. Ublay ba mynsiem, ublay penslor ila ka jong ki brio ko jong. Ka jingkeli ka bang kwa pan keli hani ka po mata. Balay ni ublay uong yak ki banget bakem dai ban Sheptieng. Hato hiji berkat ya kata ka benta. Balay ni ublay jong ka Bible uang bangim dai ban Sheptieng. Lai teli ki benta ban jubab hani ka po ka benta. Ka beningkong kadai namar ula kular ba undan ringkat. Ublay ukular halaga jong ki beri ko jong ba undan ringkat batki. Haga shis ki Hebrew kanong khalai ko pasan. Ka Bible ko ong ngan ino yame dalilay. Lamni ngan lendat no yame dalilay. Mathaios ngam ba aru pra ka ba arpo. Hakmi ru ngan long ringkat batpi halaga sngi. Hadu ka bawai no ka perthai. Kini kilong ki kular ka jong ublay. Ki kular ka bas kham. Ki kular ka basisha ka jong pa janga ju pi baham neng. Hakam ong nganam ino ipi ngalam lendat ipi ngan long ringkat bat pi halagas ngi bat hadu ka bawai jong ka perthai. Hato uni ublay jonga jong pi undan ringkat bat ni tang haba ni kemen tang haba ni sat ni klan tang haba ni bet ni biang ni dap ni biang kemangi pulih na kaktin belai mentah ka Bible kam sim ong mentah ublay ukular pa undan ringkat bengi habro kisngi jong ka jikim ko jongi pat hadu ka bekut jong ka puthai ka jingkli kalong hatu phila tikna ba undan ringkat bat phi ko ki bangai hatu phi tikna phi skos kham ba ublay undan ringkat bat phi. Kitab Daniel kalong balai ke itu igni ki beri ko jong blay. Ki laingot ki beri jong blay. Usyedrak umisyak o Abednego. Lapan yang ki hakamat jong sim Nebukadnezar. Ringkat ba ka dur blay ki jo. Ba hakamat ka ding ka Abraham. Ba lama ham ru iki. Balana kimdem ban mani ka dur blay ki jong sim Nebukadnezar. On bread no kumni. Haka ta ka ding ka Abraham. On ka tin jong blay. Kini ki laingot ki syakri jong blay. Kem simla dem kim simla kango ka daw kolong nama ki tips kem ki tikena ka jem ki bau blay o bak syakri o blay o bak mani udan ringkat bak jem ko jongki sakawai bak nuksa u debet akhamat jong Goliat ye ken jong blay haba ki sipa Israel bar khoi kina tieng kem no ban tor hajan jong u handai u debet lo yeng akhamat jong Goliat. Bat ahlo yang khawat jong Goliat wi ya ka jinglong khrau jo hanai kata kam simna penting o ka daw kolong nama debet chos kem ha ka dono jo ha ka mynsiem jo bau blay u ba syakri u blay u ba mani u dai u dan ringkat ba ka jim jo dei mata ka daw ha ka sam ka ba arfulai ka khat pasau u debet ong kom ni sisya la nga ya du ha ka tem ka serngi ko jingyap ngan Sheptieng ka basni namar medan ringkat mami batna kata ka dege jing sisa jong ka tien jong blay haka blay ji ino ingi blay ji kanta ingi nei kular ba undan ringkat ba ka jim jingi walangi ya hapdeng sibung ki jingi walang ya hapdeng sibung ki jingpang sidam walang ya hapdeng sibun ki jingle ka dege jim jingi tungin tip ngin ket ma ka dege jing sisa ba blay kular ba nam ino ya ka jim ko jingi ka ba balai bangim dei ban Sheptieng jubab kolong namar ngilong ki jong ublay ngilong ki jong ublay lemar karang nyim de ban Sheptieng mangi dei ki jong ublay haka sam hispa ar khot balai ko ongkom ni
tu tip bau trai long blay long ma u ba tha yangi bat ngi long ki jong u ong ka tin jong blay tip ba di ma u ba tha yangi bat ngi dei ki jong blay ki jing thao jong blay ba ngi dei ki jong blay nama la thao yang ai pi ha ka dori ka jong blay hi bat ka mynsiem ka ba ko jong blay ka don ha ga im jing dei ma ta ka daw nyem dei pan don ya ka jing Sheptieng ha ka ni ka ji im jing ka jingli ka mang kwa an bu ni ka po ka long Hato phi ngos kham ma phi dei ki jong u Hato phi ngos kham ma phi dei ki jong u kumno phin shisha kumno phin shisha ma phi dei ki jong u blai ha ka sti ka ni kong sa kinong koren na ka long ba nyo ka khat ar fly ka tin blai ka ong kum ni la siu spa ya phi da ka dor ti wat long phi kim rao ki brio la siu spa ya phi da ka dor ti wat long phi kim rao ki brio kani ka kintin siu spa ka dan antli ki jingmot ha ka tin grik ka wei ka dei agora zo ka mot to purchase in the marketplace lane ban thiet no naka jaka yo sakaway pat lutro kamot to obtain release by the payment of the price lane penklasi kasi banyo ya ka jinglai mrao da ka ba siudor kani ka kitin siu spa ha kani ka khot bible kani ka kentien ka mo pol ushim naka yo ya di thit mrao ushim naka yo jing ya thit mrao ma ha ka po jong pol ka dan ka ta ka jing ka ta ka yo jong jing di mrao bat yo tao mrao lawan ra ka yo ban ha ban thit na ka yo hap siu de ka pisa ka ta ri kentien siu spa ma ka tin blai ka kran hang ne ka pan i upol ushim hang ne ban pilshai ka jingmot ka bangidan ka man sung thu bayangai phiru las thiên no naka yo jong ka jinglong mrao la thiên no naka yo jong ka jinglong mrao si sing ngilong kim mrao ong ka tin jong lai ha ka gospel yo neslo prat ko la sao u jisu lai thu aki si sha ong api ba u bre boro o le ka pop ulong umrao jong ka pop ong ka tin lai uno bale persyai ulai uno bale pop persyai ulai la nyo yu mau de nong pop kham jong lai bara bang ngilong nong pop ngilong kim rao ken jong ka pop ka we ka jingja ka tin lai ha ka chi nong rom ka upo ben pau ni ong pun sin nga pun khat ben le ka ba ha lai khamun sin nga le pun man ka bas dio nga thmu ben le ka ba ha ber bon hanai ka jing sni ka job yang ha ka ni ka benta ka upo ora au kan ka tin lai nong rom upen pau ya ka jilong merau hapo jong ka pop badal di omla syu ban lan ka pop kadai tang ka jing ka jong blai ni baro ong ka tim lai ni le pop bat ngla do na ka buram jong blai ba ka ta ka pop hi ka bangile ka pop hi ka bangile ka ring brau ba ka sinchar ya ka ta ka jing im ko jong ni long kum ta ki bril kum ta ki mra ka dan ta ka jakayo ke ba sa khom sa te dan kam ya nureno bani se yangi ha ka kten jong blai ong ka kten jong blai mau blai lo si spano yanga lo si spano yangi na ka pop ka ba te yangi titos no ba ar ko ka sao ong ka kten blai ko ni ubal ai ti no la di na ka manta jongi ba onyo si spano yangi na ka jing mam hok baro jing ban pau ko pasan ko pa khandai mela su spa hau blai da kas nam jong me pe kini ki arli ki khot bible ka baning kong ong u jisu u blai la it no jisu da ka jing thu on su spa no yangi na ka jing mam hok jing baro kamot na ki pop jong ka jim jong ka phi baro ha ka jing ban pau ko ong ba jisu la su spa no yangi da kas nam jong kamot u jisu la thiet lo yangi na ka ta ka yo jong ka jinglong mrao da kas nam ka bolo pni halo ulom ka dore
Kani di kaktin jomlai. Lasius pa ano ingi dakas nan ng Jesu dai mata kadaw ni dan ka jingti kina bangi dai ki jong. Dai mata kadaw ngim dai bandan ka jingtieng ha ka jimjingi namangi dai ki jong blai. Kabenta ka balai bangim dai man Sheptieng ka jubab kolong namar ublai ula ayu mynsiem ban chongsa ba panyarap ingi. Ublai ula ay yaw mynsiem jo ban chongsa hangi ba panyarap ya ka jimjingi. Na gospel Yohanes nam khat sao kat bakhat riu bagat khat bakhat nyo ang katim lay ula ay ya wei par unang pentingan ba unyo yai sa lem bat pi halagata kat bakhat nyo un yai sa bat pi un long ru hapi kani di ka katim jo blai ublai ula ay yo mynsiem jo ula ay yo tong nong pentingan blong mynsiem ba khoi ba un yai sa lem bat pi halagata bat tigin unyai sa lembat pi halakata kamut bau blai ayo mynsiem hagi banget bau don ringkat baga jem nuki hadu kabakut jong kapatai hagan kot bakanyo ong unyai sa bat pi long ru bat pi mynsiem blai ai de mynsiem uban don bat ki banget uban don ringkat bat ki banget hagan ni kot Bible ni iya ni kentil bang nong pentingan. O ayah pi away pat nong pentingan. Kan ni kentil nong pentingan. Lasim na kentil Greek. Kapamut parakletos. Kapamut one who is present to help. Uta obadan hajan banyarap. Mungkin mau kini kebentah. Mau belai o ayo mesti makut. Gawai ni kita wakman kalau banyarap yang kajib jongi. Banyarap yang gaji ini ki bangai ki jong blai. Utip bangilong ki batulot, utip bangilong ki baduna, utip bangilong ki bambiang. Nei blai ayo mynsiem jo balong ka jingkersan ka jingrap nakam ta ka jing jongi iwai piwai kum ki bangai ki jong blai. Lakalong hapne ka jistom ka jingpang, lakalong hapne ka jinjan, lakalong hapne ka jingdu ka jingkedo. Mynsiem blai udan hajan ban kersan ya ka jing jongi. Bonsien hagaji em ni kum ki banget. Ni penan kam maklayo mynsiem jong blai hagaji em jongi. Ni penan kam yo mynsiem tangkum ka trailer. Haga banging yalan yo mynsiem bakut. Ni penan kam yo mynsiem bakut tangkum ka jingbok ka hayeng. Kaban sulong tang ka jini tanam akiyeng kisem ka jongi. Nekin mau ko ki para. Ublai wa ayo mynsiem bakut. Omdei hakata ka benta. Ayo mynsiem akut banyarap ya gaji em ka jonga jong pi banyarap ya gaji em jongi ki bangai kani ga gaji kai jong ka tin jong plai to tip ko ki para bang blai ula ayo mynsiem akut balong ka benta jong gaji em jonga jong pi banyarap ya gaji em jonga jong pi ulong uta ulok bang la ban jan padu ubang la ban pas ban ya thu ban khot ka pa ya gaji rap ka jong fikir mau pol hau thua ke sis nong rong pra wang ha ka por ka bangit lot yem la sio ban kaang na sio ban duai mynsiem blai u yarap yangi kata ka de ke jing trei ke jong mynsiem ko ha ka jim jong ki bangai ke jong blai de man ta ka daw u blai u gentu ke bangai ke jong ba kem dei ban Sheptieng kem dei ban ka jing tieng nama la ayo mynsiem jong ban yarap ya ka ni ka jim jong hagan ni kat Bible ngi ko ngi pulin do mene ko mau Jesu ong ya lagi jong sendan wat Sheptieng wat nam Sheptieng ni kita ki ban pynjot no ya ka met jong pi nei kham tieng yo ta ken ba bat met ba mynsiem un bread pi sha ka dujok hagan ni ka tim dai ngi lai tili ki banta ka bang la kran do mene balai bangim ni ban tieng ka baning kong ka lei nama bu lei udon ringkat ban ngi kabaan nama ngidai ke jong blai ban ka balai kalong mau blai wa ai mynsiem ban chongsa pa ban yarap ya ka ji im jongi to blai kun khui ni kenten amen